Kaseng Rbpc People's Council kalapan pau ke Songkhia Halor ke Jingrejistar ya ki kali ket Nongpang badang thamai komisi benta jong ke Health Shuttle Service jong ke University of Science and Technology Meghalaya. Ka council kala ong ba ke Jingrejistar ya shi photeli ki kali bala pelat pa do Menteri Rangbau Konrad Sangma la pendap ha Assam. Ka Rbpc kala ong ba ke Jingrejistar ya kini ki photeli ki kali ha Assam kalong ong ka jingle bumken snap ya ka bor penia jong ka jilla bat kala kentu ya ka sarkar jilla bat pensyai Halor kani kamai. Ya ka bakum ka seng ngi penpau bat ngi penrem ba Chief Minister ulak benong ba kani gadi ban bus ya ka healthcare dak ba pelat ya kini ki spotuli ki kali ka Urbania Vans Santli bat ka AC bus Santli Henry ka ba seng ka kuat ban bu ya ka Jingkylli ka long ba kai ka dau ka ba penlong ya ka PIMS USTM ban register ya ka kali Sha Assam ka bakum ka seng ngishim ba ka priority ya ka ba ka sarkar kadai ban bu hakmat ban kentiu ya ka revenue ya ka yok ka kot ban ong ba ya ka jaga ka badon hapo uput usam jong ka jela ka jongi ya ka ban register ya ki kali Sha Assam bat ban pelat haplau ying jong Chief Minister ngi ngishim nga ka seng bakani kadai ka insult ya ka state hakmat jong executive head